Christmas haman laus nem la ngidon sibun ne ngidon kendiat hanrai ngim jupem ia ka ban yo ia ka jing ia kemen lang tinggal yo ban yerwai ia ka jing rwai unang rwai seman sen bala yo ban pulih ka tien ka jong belai bat kumta ngil yo ban ya duwai lang tekane ka long ka sngi ka bakrao ka sngi ha ka ba baro ka perkai telot kadon ka jing up kermen ya ka kumor ba bha ka jong utrai jisu menne dang step ngalapun yo wei para long ubadang long khasi paka bat udai uriurang ba uba ngaju ya i bat ma uru uda ju ya i bat loi fun yang ngaman ka por ban wan seying jong u nrai ngam sam la yo kalat ban wan seying jong u dang step menne ngalapun yo ngafon ngamot ban keli udang im ne ulayap ne ulong kumno namar islam ngim ya kanduk syok maria fon ya unembar jong u resip ong kublai Christmas besok pakemel pi ki khun ki ti jong pi kelong kumno te haga jaka bangan ong kublai Christmas ban ong shwa manga hanrei ong uniam tri kublai Christmas bakmen bat besok ya pi haduk katno ba ki weipat ki riu nge ki burom ya ka sngi ka bakar pang ka jongi kum ki Kristan ngi hadu kat utan ko ki prabenge ngin shim ya ka ne ka sngi ka bakar do ka sngi ka bakar pang ya ka bangin shim ya ka ban klet ki jingbun kam jongi bat ngin pelai ka por ka bakar do ka jongi na ka bentau blei ubangi syakri haki sautali ki bentang akwa bani slok hakane ke por ke balengkot namar ke jinga seng kala ya step bat kaladon satang katu kat ni minit bangadang yok ban keren dengan yelekat bala ban penlengkot yaka naga gospel jong umathios arlonong dekot ke banengkong ter bat nangta kabanta ka baar ngan kren ya gijing pengkenria no yau Jesus syad Egypt bat ngan kren ya gijing yap jong ki khulung bat ka basau pat ka jing wan ra biang yau Jesus na Egypt ha ka jing yedei bat ka jing wan long bru jong utrai Jesus kam long kum manga ma pi la pengkre yang i ka we ka jaka ngiyo ban san ban he ka juk ka jaka lada kha hospital tang na hospital ngi pengkenria ban poi seying hanra yau jisu pap laat daga jingma ha jingman long briu jong u sakana ka pertai kwa bani selong ha kane ke bentan ki sautli ki benta bat ha ka jing ya lenti jong ki ustad ngilap hang to wat ki ustad kidang sya pan thame anda ki la poi ha ka hima jong herot kisah pan thame ngien pule na gaktien ga jong belai habala khayu jisu ha Bethlehem Judea man bau herod ulong sim hakmi lawan gari ustad nami ngi Jerusalem kida ong hangno u balak dangkasyen usim gijiu nabangi yo iya uklur jong u hagari mi ngi bat ngilawan ya ban mane yo kane kata kaktin kabai tiri ustad ki badon narimi ngi kila pule bat kili yo iyo klur ubala pang hobeneng sen bala mi uklur ubapla kata kabamot bala don bala kha konsim balakha kon seim kiri ustad ki bopule benia sen bala donu kluru bapla ubatang shai baru bayat nanti kata ka jing pule benia ka jongki hagi por ki bemendai ba ki tep ba la don ka jing thu la pa na ki dak ki shin ki bo bleu bo ba on kha kon seim kide kiri ustad kilami nadu rimi ngi
ban lek ban bot yo klur hangno ba usange bat hangno ban kha yo ta usim kong ta anda ki poi nari mingi hadu Jerusalem nang balengkot anda gil yo i ya ki hima jong usim anda yo i ya ki ying ki dalan phaki ba ya ka ri ka jong usim ka ba pho ka ba pheng bat kang hang ta ki da mut ba ka te ka de ka jaka ka bala kha yo Jisu bala kha yo tau khon sim lapan thame ye ki jingmut jing berkat jongki haga jaka ka bakin ka yo klur balam ranti hanre ki pej ye ki jing phu ka jing pheng hangno bala bakala bat hangno bala sha pan thame sngap ba bat pelek jingmut ba kiri ustad ki sha pan thame haga jing phu jing pheng jong ka hima jong sim herot ki klet no yo klur ubau bleu la ai ye ki baki bot yo hangta ki bakala hangta ki syabat theme haga jaka bakin bot yo flor ubau bleu la ai hanre ki syabat theme pat hagi rong jong ka haga jing pho jing pheng jong ka hima jong sim herot hangta ki syaliat haja ka bakin ong balakha hangta hanre ki kelipat boy haying sim klok kirong haga hima sim haga rop sim kikeli hangno lakha ma mangiru ngiwan yakaban mane yo ngap kalong kongpong ki riustat ki syak panthame hajaka makin aijing shai ki wei hadre makipat ki syak keli pemban haus usem ubam tip yakadu kadang hangta la ong baus ula syapting bala kiwin ka Jerusalem barok ka wei da ka ba uong pleng la donus emu thamai banwan ban sinsar ya kari hato kirayot bat kisbai jongs bala kiwin bat kari barok ka wei ba on pengkre ban pe yo tau sem wan nong brio kai ka ba jia hangta une uherot ula khot yakine ke ustad jar ula khot yaki jar baru keli biang ru naka ayom haba mi pau tau klur bad haba ula pha no yaki sha Jerusalem ula ong khilai wat no biang ru yau khulung bad anda phila shem bad ya thu pat hanga bangaru nganwan ban manedem yo Herod udon gadok nut sniu haba udah tip na kiriu start narimini uang ki khilai no luat biang yo anda bisiam yo wan itu yang ngaru ngan mane kata gadok nut ka sniu haga jakamu ong lada syem ngan penia anda ong ngan mane pantame yaki kai ka ba jia ha ka ta por kiri ustad kai ka ba jia ye kiri ustad phimot sisen bala thot ka khmat ka khot kiri ustad kala no ngan ha ka jaka bakan pho kan pheng kom kiri ustad ban lai sakmat har hek mat jong sim ubaruna ki khmat jong ki kila no ngan kam pho kam pheng syo kilo ong peleng ngela bakla lenti haga do nut ka jong kiri ustad kitip bagi ong ngela bakla lenti ngila no yo klur balam lenti har lengi pek ya ke jing pho jing pheng jong ka pertai para bang hai nga kwa ban pempai yangi hagili ki sngi ki mananta hoi kalong ko buram yau belai ubangi syakri kalong ko buram ban pun pau syak ka pertai bangi pun pho bat pen pheng bat haga bagi yo iya ki kumor bala pun pho pun pheng ya ka ribat ka jai pun riu jongi kalong ko buram yau belai hanai kan mau pat sakawe yo ngi bakla lenti yo ngi no yo Jisu bat ni pe je jing pho jing peng jong ka ri jong ngi haba barake ya ka ke Christmas da ke jing pho jing peng da ki rong ki phong bat ki rong ki rop bat ki jing tam jing pot bat la shat la kemen bat yo ngi kut ha ka shat ka kemen
Bat ngikut haga bengi penpok penpeng ya ka ying ka sem. Bat ngikut ya ngikut bat ni sakut haga bat penpok penpeng ya ka ri bat ka jai penriu. Ya ngi yo Jisu. Kom Kristan. Haja ka bat bot yo klor. Ban ya lang lenti bakin point Shabbat Bethlehem Judea. Hanrei ki sakut no haying sem Herod. Yo ngi sakut pat ki jing mut jing perkat yo ngi daga bengi yaro. Bangi la pempok pempeng ya ki ying kesem. Bat yo ngi yaro bangi da pok pempeng kari bat ka jai penriu jongi bagalah nang ban pempok pempeng ya kene ke Christmas dagi rong ki pong jong kene ke pertei. Kan mau yo ngi klet ban pon yu Jisu. U Jisu ong nga u bolong galanti ban yalam ye pi. Syaka ying ga jong pa. Nga u bolong galanti ban yalam ye pi syabdeng. Yo ngi klet yo Jisu ban ngi pek ya jing po jing peng kabala penriam pempek ha ka sni Christmas. Kane ka day ka we ka chalan ya ka bangin perkat kum kiri ngai. Yo ngi kemen ban yalala ya ka ban po pempeng da gariam ga be. Yo ngi lala kemen pelat ban ya ka bor ka ba blei udon ga jing kemuna ka ban ta jong i. Kan mau pala bengai ki riustat ki sakut haying usem da ka ba ki kali jing kali hajaka bakin ai ya ko khubor ka ba hai ya ka pertei han lai ki kali pat ha baki prung ha ka khardop ka jong sem da ka ba ong hangno bala ha kun sem ngi wan ba ngin man ya yo ngi pek yo klur han lai ki klet kila no yo klur ngan ya tho ye pi ki klet ban pek yo klur hajaka bakin yai nagawe kalati kirong bro haga khardop ka jong sem yo ka donut jongi karung hagini ki rong jong ka perthai yo ka donut ka jongi ki jingmot jing perkhat jongi ki sakut ha ka bengi yo i ka jing pho jing peng jong ka jing penriam ka jing pembek ka jongi hakini ki sni ki bementa nangka ni phai syakawe pat ka benta nang banengkot ngan yai lengkot na mala ban pengkut ya kini ki lai ki sautli ki benta u Herod u ong ya ki da kini ki kantin ki lek no wat jarja ana pilang yok tau kunlong wan ya thu yanga ngaru ngan mane yu te habai ke le yo snyo ya usem ke la lek no hak mi ro tau klur Yau bai kali yo i hamik ni ulalai haswa jongki namar ki sakut haying sem unau klur ulalai haswa jongki ana lo poi bat ulane haneng haga jaka kaba udon khulung te ha bai kali yo i yau ta klur ki le yakmen yo i yo klor baula ne haga jaka balak ayo kolong Jisu kine gere ustad kela kemen kela om ngelalap yo sim ngelalap yo khon sim yo bala yethu lepa paro ka Bethlehem kari Judea pamlong ibaritam next spring kisem Judea napa unmi unong sensyar ban pen in dia ki priu ki jonga ki Israel napa ka Bethlehem kari Judea kari ka berit tam napa deng kine kari Judea ka Bethlehem dei kari jong ka Judea ka Bethlehem ka dei ka jaka ka berit ka nongba ka berit ha kari Judea kane ka dei kata kari ka berit ya ka Jerusalem kari ka berit ya ki wei pat kiri halau play ulamon ya ka ba on wan long beliu hakane kari ka beritan ba long unong sinsyar uban pen im ya ki benriu te ha ba maham lepa ya ki ngeo ko nganam pos ne ngan pek dian ha ba ke wan ru ha ka ying ke leo i yo khulung lembat ka meri ka kami jong bat kele manedem royo bat habakil lau ya ki jing song jongki
kele terwa ai ki jing ai ho ya ka siang bat ya ka jing yubi bat ya ka mirde haba kele yo I ki wanra ya kine kila wanra ki ya nanti nado bakila mi naka rimi ni kira bara ya ka siar uwe ura ya ka jing yubi uwe ura ya ka mir kine gide ki mar ba remdor jong ka juk ka ba mensua bat hadu menta ka siar de ka ba remdor bat ki jing ubi ki ba koridor ki ba chna hakini ki sngi de ki ba remdor tam ban pen ubi ya ka ying desem ban pen ubi ya ka kali ban pen ubi ya ka renyeng beriu ban pen ubi ya ki jangkinet de ki mar ki ba remdor nado ki to ki sngi hadu menta ki jing de skol ki loket ki ba thao ya ka ada ka siar kita kini kiri ustaz ki wanra tat hadu kini kisngi la don bakali yapi bakali yapi kai ka jingbot ka jingya ai ha ka sngi Christmas phila ban ken mau ya kini kisngi ba kiri ustaz ki ai yo khulum jisu phenam la shu ngenam la shu ban ya shem ban ya kendu dalade yo jisu han rangi la ai kaliang ya ki jing ai sngo ba shi ki parlong kata ka dei ka nongrim jong ka jing ai ngilawan ra menne ya ke bisa hang ne ngilawan no keloi ngila ai keloi da ke bisa kalong ka jing kemen ban ai ha ka sngi bala khayo jisu ka dei ka jing hikai na do ke restan kam dei ka bajia lang khat hikini ki sngi ki jong han rai ka la hikai le yo jing hikai na do ke restan kila ai sngo bhayo jisu da ka siar ba ke ubi ba ka merde Kimar ki bakordor, kimar ki baremdor tam, na ki mar ka baki don bhai ngasam jong ki ai ki mar ki bakordor tam. Bat nangta la ong bagi neki rusta, anda ke le yo ya kan ne jingkemen mensem, ke la lap yo khonlong jisu, haba ke la thia la thai, ka met ka phat jong ki. Kalau thai ha ke jingai nanti na do mingi shadu Jerusalem ka jaka ka bajingai manat bat mansungi ki ha pan yai nanti kamde ka bajan na ka wei gari sha ka wei gari ki ha pan yai da ki banai ni na do balani ukhlor ki bot yaki ki laj bot yakane ka kam jong ki rustan nang bakim yo ban record ha ka pateng ka banwan ki wat bat pensyak sitom kum ki scientist hang ne ki scientist ki bala tho ya ki jing tho ki bala pule ma phi ki kena school mata kadai ki jing mat bnia jong ki to ki scientist ban tho bat ma phi yo ban pule ki school ba jong ki ne ki ustad mendai ki wat bnia bat syak sitom kenang ban record ha ka tin ka jong blai kenang ba ka pateng jong ki riu ngai kin yo ban tip ya ka bat kata kadai ka jing perkhat bat ka jing lei bat ka jing pelai jing mot bat ka jing syashi tom jong kine ki rustan bat kan hado bala thai la jram jong ka met bat anda ke le kandu yo trai jisu ke le yo thia chai aga ka met kai ka bajia ha ba ki yo thia ha ka jing thai jong ka met la ong lawan pau angel lu trai ha ki ong pe wat lai phai shu shu rat lai phai na ka wei pat ka lenti namar udon ka dot sneu ya ka ban panyap yo kholong wan lai phai shu wan thu shu ya ka de ko khobor ba ba kine ke ustad la ong anda ke le ki nang ta ke le kran para long ba le po sneu ya ka ta ke jing po sneu ka bala pen pau da angel jong utrai bala ong wan lai phai shu te ha pa lama ham la pa ya ki no blai hali jing po sneu ba ke no lai phai pat shau hera ke le no sha kari naga wei pat kalanti ke lai shala kari naga wei pat kalanti kem lai shu horat kai ka bajia horat haba om ko ngo ban ya thu da ki rustan yo kai ka bajia ya ka do no jong o long dan mi ka ta ka do no sniu ka jong herat da ka ba uprakhat ba ban kenya kita ki si bat kita ki por ba le ya thu lo pa kom ba ke li osio na ki ne ki rustan bagata ka ayam balad ni utau klor kilai priyak no ya ki kolong ki bahap hobo arsnen ka jingker ki no ban penyam ya ki kolong kalawan jia ka jingker ki ka jing penyam ya ki kolong namar ba omyo kubor nagelistan uneu herod kalalong ka dono jong u kanom tias
kanam tiasuk kadonut jong kalakan de bat bangku slai kai ka ban de na ka ban ta kan ka ayom ong kilai do panyap ya ki kun shanlang baro ka don apo ka Jerusalem bat hado kan ka ri ka ban la thu lepa hari Judea habai ke lai phai no hakmi u ayalo trai la pau ho Joseph ka jingpho sniu do ong to yin shim no ru yau khulung bat ya ka kemi jong to phet no shari Egypt bat men shong hang ta tan anda ngan ong hame ba nabau Herod un wan wat yau tau khulung ya ka ban panyap no yo te ha bau le yin ula shim no yau tau khulung bat ya ka kemi jong men bat ul lek no sha Egypt kam de ka basuk ban ra kun lung man met ban phet yap naga we gari shaga we gari mudur pi long kemi ki bala kha kon la de don ba ong mi na khat khana lek phai no shaga wator ka te ka ka don hang tai ki liang phle kum no tang ka hang rei ban ong ko Joseph mi no namari ginong penyam yo kun lung ki don u Joseph bat kameri kamlong ka basuk yaki ban phet man met yo dono bai la ap la pa jing khang yo dono bai ap la pa halun ti ban ra yo khon long ka jingkit kle jong ki kemi ki pa na ka ban ta ki khon kam de ka bas kam de ka basu kam de ka basu kalong ka ka jingkit kle ban ka jing khang du yala de man met man sunya ban ya kam long ka basu tebe ding ru janai si pai yai man met yo liap shat liu shakrem ka jing ke kle kawan ha ka jing im jong Joseph pa kawan ha terpeng jong Joseph bankit ya ka kemi ke badang lung met kam de ka basuk ya u Joseph ban shim ya jing ke kle ngi long pa ngin hamban berkat ha ya ka jing long jong Joseph pan pai shengi kam de yangi ban ye ka thai ke kalong ka kamram jongi komu Joseph ban shim ya jingket kli naga banta ka kemi ke badang lung kamet ban uklung ubarit ban ya man met man sunya kamlong man be jingshai hanrai ban hapan petre hapor ba dum ba sunya nang ban pelai em yo lung ban ka kemi ke jongko kai ka ba chia ha ka ni ka jing ya phet kalau ong ba ka tin ka jong play wong ba men pet shari Egypt men chong hang tat andangan ong hame Joseph un pet bat un ap ya ko kubor na beneng de ban yai lai lado yai lai na katang ko kubor kabala mahami una beneng galong ka jiap ka bakrao hana yu hapan gongo ya ko kubor kaba wan na beneng nabau Herod un sawat ya gaban panyam yo kolong ya gaban panyam no yo te habau de yeng le chimno yang tau kolong bat ya ka kemi jong manet bar ole lek no she Egypt bar lo shong hang ta adu ka jingyap u Herod hadu ka jingyap u Herod ban shong har Egypt kamlong to basuk ban pet sheri no way ladingin lek shalong na juai ngi haban pet ye ki pelateng ka pelapisa hato kadap na em bangin saus ni hasilong bangin bam ngin di handai yo Joseph om don jing pangkre handai yo haban kong ya kaktin om dei ban pet ya katengka ka misal na yo keu ba on bam handai yo haban shim ka jingket kle bat ko ngo yau blei ha balam ham do angel jong trai lek sha Egypt tat anda u Herod un yap mensyong hanta tat anda u Herod un yap tat anda ka donut snew kaba ha Jerusalem kan yap men lek pai men mi bat kongta on pendep ya kata kabala ong dau trai dau unong ya thu lo pau ong nai jip ngala khot yau khon jonga baro ki jing jia bala ya thu la pa na ga tin ga chong blai kam jiar khat ya pi ya na
kamwan kajingwan long priu jonga jong pi syaga pertai kam dei kajing jiar kan ublayu la perkat lepa na kabanta jonga bat jong pi kajingwan jongi ha ka snong hang ne kam dei kajing jiar kan ublayu la pelan lepa kamran ka jongi dei ban ko ngo ya ublai ka ei ka bu penyai ya ka jing im ka jongi ai ba ka donut ka jongi kum ki benge ba ublai un yo ban penyai ya ka jing yo ka donut ka bu ublai yo ban penyai kata la regai kendu ki jing ki bakra hanrei ka job ye ki man gasni nang ta da ong ba ka jing yap ka jing pen yap ye ki khonlong ngan pule ye kata nang ba kan syai yangi yaisha ya ka kane kade ko khubor ka ba uplai ai hangi kom ka krisma how no snem ar hajar ar thosa kade ko khubor ya ka ba persa kan mau yangi bangin tip ba ka jinyap jong ki kolong ka ba krau naga banta ka ba herod uat ya ka jing penyap naga banta u jisu kolong jisu anda kong tau u herod haba ule yo i bala syukur yu da kita kristan ule bital lep haba ule yo i la syukur da kita kristan narimi laong ula bitar lep ka donut jong u kalame kong bala tebe ya ka petrol kamju me kumba me ki peniang syarak kamju me kumba me kini ki diesel hanrai ka petrol ka pedung kum ka bom komta u ka donut jong u herod kala me lep ka jing bitar lep ka jong wala wan kata ka jing bitar ga bakrao bad hadu bala wan kata ka jinglong rius niu bad donut runar ka jong ban pa pen yap no ya ki khulung shenrang baro ki ba don ha Bethlehem bad ki ha ki phang jong ka baro nadu ki ba arsnem bad ki ba khampo komba dei kata ka ayom ka ba ula kali biang ru nai kireusta kam dei ka ba kai ka jing yap jong ki khulung ka jinglong jong u herod ula pen yap ya ki ba bun ki khulung ka jiyam briu ka ba syirkai bamla syu ban batai namar ki shim na pne ka kami ban ot longkhot ban ki shim na badan ban ot longkhot ki shim na ying bantan ban ot longkhot yam ka Jerusalem baro ka wai yam briu kam de syu ka ba kai ka jiyam ka jilang kan jong ki snam jong ki khun shenrang ha ka ta por kam de syu ka ba kai bat langin yo i tan ki thma ki ba jah ka bertai ki bala pedung da ki chuk ki ba menta ni shir khai ki yam han ban ot da ka wai kam de ka ba suk ban yo i ya ka jing kan thar ka jing sa jong ka met ka balang khot ka khli ka sa ka khijak ka sa hi phin i shir khai hadu kat no la ding yo i ki khmat modur ya ka jing kan thra jong ki khulung ki bam dei hok ban yap ki bam dei hok ban yap han lai ki yap ha ka jing bitar ki yap ha ka jing bot not jong herod ki pan upan yap ya ki na ka banta ublai ubang syakri uwan briu sya ka perthai kam dei kumba wan long briu mangi han lai uwan da ka jing jin jarba ka bakra u ik yang ki nong pop ki bala jot ki bala rem nado padang khondong umat ya ka jing jar bat hadu ka jingyap ka jong ulo siuspa ini de dor ka snam jong bala bangai bai ni kwa ban pan phai sha ka jing im ka jongi hado katno ni ai ya ka donut jongi shau blai uba la yap na ka banta ki pop bat ki rangkan di jongi laong bagi khulung kila sya penyap ha ka jing ronarol jong u herod laong ba harama omdon syu bala ban pentingan ya ka kami omdon syu bala ban pentingan ya ka riu kan thai
Kawai pegawai kalong yin. Kala syaitan peniap ukulung. Kawai pegawai kalong yin kebat hap hapo arsnem. Ubadang kasih tayo. Ubadang kasih sengi. Usya peniap. Naru arsnem. Hadu bakasih kenta. Usya peniap. Usim nok nak kami ban peniap ban ak nok. Haga jing order jong usim. Ka donut baruna ka jong. Nang ta nang ban lengkot. Kai ka bacia. Ong ka nega ktin ka jong blai. U Joseph u shim ya ka jingkat kle. Bangkit yang kulung syari jib. Tad hadu bakas ngi jong ka jiam. Jong u Herod u kongo pande ya ka mon ka jong blai. Halai ha balai ya u Herod. Hakmi u angel u trai. Ula pau. How Joseph ha ka jipok seniu. Ha Egypt. Udah ong to yeng. To simno. Ya utau kulung. Bat ya ka kemi jong o. To kilai nak ru. Syari Israel. Kawan ka kubor ka bakmen. Bat kawan ka kubor ka bahayo. Joseph hagane haga jingkok ngo ka jong o. Ka jingkok ngo. Kalau ka bakhampang. Sikat dia, bat u Joseph u ya ke kubur ke babah, ka dau jong ke jingkok ngo, sai la, ka dau jong ke jingkok ngo ke jong o. Onam ong yau angel, baca jangai ke Egypt, ngating menmet, halai ong, ya lek cer Egypt ulek, bat hakane ke kubur ke belawan yau pad ong, layak u Herod. Angel utrai ulawan. Saya sen. How Joseph ong layau Herod. Ha balayap unong syun. Ki basya syun ki kemen. Ki singaw lai doy. Lada ong layap uksud. Kapamot baro. Hakrum jong kepening. La kemen. Tang menta mene. Tang kene kendiat sengi. Baliok singaw la maham dagi waypat. Ki jai penriu. Ya ka ribat ka jai penriu jongi. Ha bala tip bala sange. Hadok katno ka jingkimen jong ka jai penriu. Bala ong sisen. Bala yamu Herod. Ka jingkimen u Joseph ka lolong ka bakra. Bala sengaw laik loik war. Banyak menmet bat mensengi. Kam don syu ka jing e. Namaru angel jong utrai. Udah bat u geriu. Udah ong to yeng to shimno. Yau tau kunlung bat ya ka kemi jong o. To kilai pairu syari Israel. Nama layak kita ki balaya wat ya ka mensim. Uta kunlung kam dei tang yu Herod. Ki bala peniak ru ki yahi. Kito ki nong sumu Herod. Kita ki sipai Herod, ki beriu ki jong Herod, tiro ke layap lang. Haba ong ki kamut tang yo Herod. Ki baya manjur lang, ki layap lang. Om don jing eksyo ya u Joseph ban shim yo kulong ban lek pai sya Israel. Kom ta habal yo sngyo ola shim yo kulong bat ya ka kemi jong o. Bat kelelek no syari Israel. Hanlai habala yos ngyo. Ba akalas uchen syar ha Judea. Haga jaka u Herod. Ukpa jong u. Ulas ngyo siap ting. Bandek syatan. Te habala maham. Lepayu una ublay. Haga jingpok seniu. Ula kenriak no. Syah. Pangka Galilea. Haba ula poiru. Ula syang hadu haga shnong. Bakot ka Nazaret. Bakum ta on pendap ya kata kabala ong. Da unong ya tu lapa. Ba on khot ya unong Nazaret. Kasyai kedar. Lada don bakali. Uji sujong pi. Hano. Don kiban wak nia ba utau Jisu.
Sisen da ong Yesu nata, sisen da ong Yesu nata. Hari ni laban ong bagi ong Yesu nong Nazaret. Namaru wana Egypt. Bad usa ha Jerusalem, usa ha Galilea, ha kasnong Nazaret. Kumta ulong unong Nazaret. Mangau balami na kutor bak ngawan poy ha karkana. Lada don bakali hangnu kasnong jong minga ong ha karkana. Ong dai su ha kotor. Lada ong yung po domi nano kasnong jong hi. Onong ong su ha juai, la ong ha karkana. Yen su thu balai bala ong yau Jisu nong Nazaret. Nama ulah mi pat. Ha ka jing lam jong ukpa nari Egypt. Barsa ha Galilea, bat ha kasnong bakot Nazaret. La ong yu nong Nazaret. Ngi ba sut ha ka kateng Jisu Kristus bonon Nazaret. Sut pula ban kali Jisu jong meu de Nazaret. Ngila ban ong Jisu jong ni usa Nazaret. Bat mentang be yeme ha ka kateng Jisu Kristus bonon Nazaret. Para bagai ka kubor ha ka ngapon. To ngin ya pai. Baginam sya ha ka jing pantame. Ki reusta. Ki klep shipang yaw klor. Bat sya pantame ha ka ying o Herod. Ngingim day bang sakut ha ka nagapartay. Yaw kan pantame ya ka jing im jongi. Ha ka jing yai lenti ka jongi. U Jisu jongi ulong ka lenti sya ukpa. Ngidai ban pek sya Jisu. Ha ka jing suk. Ngidai ban pek sya Jisu. Ha ka jing jinjar. Ngidai ban pek sya Jisu. Ha ka jing duk. Ngidai ban pek sya Jisu. Ha ka jing sitom. Ngidai ban pek sya Jisu. Ha ka jing kemen. Ngidai ban pek sya Jisu. Yaw ngiklet bagi pek sya gilong jong ka pertay. Langi baklangi syak pantame kum kirista komta kaji ngin ya kendu sibon blanker ku baru yalap naga bentajong naga bentaga burong yang amen.